Songkai ba nginum skapjar halor kani kakam kabay day bat kani ka jingdu no ka jongi ya ka jaka kaputa sagi time border sagi jaka Assam Ka Joint Action Committee Board of Meghalaya ne ka jak bom kala penbena bahkan sa penlong ka jingya khi pat ba ka bajur bat ka banne Islam banya persha ka raja ka sorkar Meghalaya bat ka sorkar Assam ha ka bay day ba ka jingya soy ki jing menjur lang ki ar sorkar ban penbet ya upur usam ha padang kini ki ar teli ki jilla u chairman ka jak bom uba Erwin ki sutanga ule thu bana kaliang kani ka kunhun kanum pediang dan lele ru ya ka jingya menjur bat jingya penbet put jo ka sorkar Meghalaya bat Assam Ulaong, shen ka seng kan penlong ya ka jingya khi ka bahe bha halor kan ka phang. Ule thu ru bha ka khat riu terik mentau banai ka jak bom ka penlong ya ka jingya lang pat ba hamai khuli bat malangkona banya phliu jingmut ban le chayeng sakri banya kun halor ki kamput kamsam. Ha ka ju ka poru ulaong ba ka jak bom kala dawa bu konrat ki sangma ude ban hiarno mardor na ka syuki menteri rang ba ka jela namar umla banya da ki pat ba ka Meghalaya. Songkai ba nginum skapjar halor kani kakam kabay day bat kani ka jingdu no ka jongi ya ka jaka kaputa sagi time border sagi jaka Assam ha ka joko porro nakaliang ki u doloi darang bat ki record ki jong ka komiti ki jong i kila pan pau ba wat ya kani kakam kabay day ba Bangladesh ro ka dan pun ka jaka kaputa ka jongi ka Bangladesh ka ba ki ong ka London po ka jingele Apo High Court nrai ni su don kamba inon kamban tip kam tikna ikni ila IT haka komiti jong doloi darang ban khot i komiti jong ki doloi ki bedai ko border international border bar ka jo porro yang CCIB ki bakam kong san pada ki bedai bakani kam sa Assam kilom kumi ba hade mengila ya keren ni su tu ba hapo ka demokrasi ka don kam ya ka democratic agitation kata kamot ba ka sorkar hi ka don kam ban suthu ba ngi kum ki trai bat ki kanrak sorkar ki budget ka sorkar ngim hun ni ka jing trai kam ka sorkar bat ka sorkar MDA ka hapan mat ka jing hi mata la thawi ka komiti manta ban stang ya ka ni ka public protest halor ka jingle menti ka sorkar kam tamba ki yai ong siai ong ba em ngin patrai kam ba ka MOU ngin patrai kam ba ka MOU kim trek ban sngap iki bat kim pedang iki jim bakala ba kilale kawai kalong ba kilale London iki autonomous district council ba pelong iki ke department juga jong sorkar ha jo ko por ka hok ka jong ki ni pai ba riulom jong iki khasi jantia ba garo halor ka khndo ko siap kila sule bor iki ba ki kim don hok ba le bor jadi ka nomor kata kada pai ba hapan keren ba kasur jong pai ba kan sawa hakini kisni larai ba ka komiti ka bugila bu ngandolong banga ba lam ba chali secretary ba Thomas Pasa nakaliang ka FKS ka Federation of Khasi States yin ya don lang bat kiwe kita khot nang ne pada ngin sa kentup lang kita khot na po ka block 1 block 2 terten gi border area namba kajinya ki kan long ka sur sisa jong pai ba padawa ba ka kot ka sorkar ka kalak kelut halor kini ki hok ki jong pai ba bahkan base call no nang ni khmat setelah PPP ba ka kendai tereng ngila ada ya kendo iki profesor na nehu na ka political science department na ka history na ka philosophy terter bat kila manjur ban form ya ka expert consultative committee halor kini kam border ban halor ka kam kendo siap ro ngila penbiang gi kot islam ban ai syaki bakin ai ka report ngila ong ba kidat don kam ban ai ka report wa kloi ba nomor ba sisi magila ya let cepo ka kasari la ka dai ka high court na supreme court ne ka nunu kasari ro ka mangila ban let ni don kam ya ka expert opinion bat kila long ki ba kloi ka le ni ngila ya rairo ba ngidon kam bandawa menta ka sur ka bacam ba konrat sama ku chief minister ubala le ikini kam ki ba bakla pala ubala pen iba ula ja lenti kam tam ban yalam ka di state ngila dawa menta ka singi mi ya ka pen mi ya ka ching dawa ba udai ban resign no ku chief minister jong ka Meghalaya kelambakan play ka lenti
ban one do way ubala ban penbek kani ka kam namar ba ya ka MOU kani ka bakila sign bakila ong ba ngin pentrai kambai ngin num pediang kani bat ngin pediang so yo kontrak sama bo unlong chief minister jong kani ka state ha jo ko por nila rai ro ba nila rai ro ba kandon ba kanika nila rai ro ba kajing la chakut kandai kawai na kibanta kibakong santam ba ni karpat biang sisit manakani sutrat ba banya tu ibi haka jing karpat kajunga haka tu kaski ka bangi ni address ka press iwei ilong kami bela nyopu san snem iwan ra sanga kikot jumba gilbat ilum kat ni kikot ilum iwan ayong heba yong nala study bahai kan problem yong ngasuto bahai kijing ka ba kajat ben kaya henry iong ba mdon bas ngap ke bang akret yong ngala lumdot ikini kikot isla ila bolut kikot kubor tek patik ila bo kitu pro ila IT te manta khamtam ya ki jingtho iba gilbert sulai ki bon ki bangim yo aso te na itu ilom kemi pikong aida karkam ni iwan ai bapli nyopusan sedam karata aga jinglong temen ro idon ka jing smoke kli ya ka bendrim ka bakyatam ka bakyawa but iwan IT gini kot but nga sutanat ban tu ipi bangayo pun ki jing to mar khamtam ki jing tho jing ba LG sulai iba gilbert sulai ibela bam ko ai khamat kedua rulai ka jing tho jong iki bada mic pang bat kibada bu record ya ka jingjai ka jat beri ko jongi bat kini ru kindai ki bai na ki nongrem ki bangin penian ya ka ki sebo apo ka kasari tengah kerpat ru iki babun ki badon iki kot islah iki babun iki badon ki kot islah bakin subha ban ya share lem bat ni kinya ai lem iki ni ki temata subha